ban pynkhlaiñ ïa ka Real Madrid yn wanrah da une ha ka jaka jong u Alvaro Arbeloa. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button ïa phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. Ki nongpynïaid jong ka club Real Madrid hashwa ban sdang noh ka aïom ïalehkai kaba thymmai, mynta ki la bun kam ban pynkhreh kumno ban pynkhlaiñ biang sa shisien ïa ka Real Madrid. Namar kumba ngi la tip hi ba ka Real Madrid ka dei ka club kaba khlaiñ bor bha ha ka dewbah Europe bad kumjuh ruh ha ka pyrthei hi baroh kawei. Hynrei ha kine ki ar tylli ki snem ka Real Madrid ka la hiar arsut bha haduh katta katta, lah ruh ban ong ba ka Real Madrid ka la kylla long tang kum ka club kaba tlot bor bad ka club kaba long hi kum kiwei pat ki club, ha kaba kino kino kiba ïakhun pyrshah bad ka kim don shuh ïa kata ka jingsyier lane ka jingtieng ban ïakhun pyrshah bad ka. Ym shuh kum ha ki por kiba mynshuwa. Shisien hi ba ka mih ka kyrteng Real Madrid, ki club kiban sa ïakhun pyrshah bad ka ki la tieng lypa bad ki la syier thot thot ha kaban ïakhun pyrshah bad ka. Sa kawei ruh ka club Real Madrid ka dei ka club ka bym ju duh ban rah trophy man la u snem. Hynrei mynta ha kine ki ar tylli ki snem sngew lyngngoh, sngew kyndit bad sngew phylla hi ruh ba ka Real Madrid kam shym la ïoh ban rah trophy wat tang kawei ruh. Ka long kaei kaei kaba ngim lah ban mutdur kum ka club kaba khlaiñ bor, ka club kaba bna nam bad ka club kaba la ïoh ban rah haduh 15 tylli ki trophy jong ka Champions League. Kumno wat tang kawei ruh ka trophy kam shym la ïoh rah ha kine ki ar tylli ki snem. Bad ha kum kata ka khep kaba la jia ïa ka Real Madrid ka la pyrshang hi ban wad ïa ki lad bad ki daw balei. Kumta ka la pyrshang ban kylliang na uwei u coach sha uwei pat lane na uwei u manager sha uwei pat. Hynrei hapdeng kaba kum kata ruh kam shym don ka jingkylla wat haduh kine ki sngi kiba mynta. Bad wat haduh mynta ruh ka Real Madrid kam shym la sangeh bad kam shym la shongthait ban wad ïa ki lad bad ki daw, khnang ba ka Real Madrid kan khlaiñ biang sa shisien kum ha ki por kiba mynshuwa. Kumta hi ka Real Madrid ka la pyrshang mynta sa shisien ban wanrah pat da uwei u coach ha ka jaka jong u Alvaro Arbeloa. Uta u coach uba ka Real Madrid kan sa wanrah u dei u Jose Mourinho, u coach uba la ju coach teng ïa ka ha ka snem kaba la leit noh, kata naduh ka snem 2010 haduh ka snem 2013. Katkum ki khubor la ïathuh ba la jia ba u Florentino Perez un sa jop biang kum u president jong ka Real Madrid, ha kaba ïa ka sngi ban thep vote president kan sa long lashai ka sngi, kata ha ka 7 tarik jong mynta u bnai June bad mynta u snem 2026. Kumta la jia ba une un sa jop biang kum u president jong ka Real Madrid, la thikna ba u Jose Mourinho un sa long u coach uba thymmai jong ka Real Madrid. Katkum ki khubor la ïathuh ba u Jose Mourinho un sa leit sha ka Real Madrid ha ka dor 15 million na ka club Benfica, ka club kaba u dang dep ban join ha ka aïom ïalehkai kaba dang shu dep, kata jong u snem 2025. Bad ka jingkylli hangne ka long, hato u Jose Mourinho un sa lah mo ban pynkylla dur ïa ka Real Madrid sa shisien ba kan long biang ka club kaba khlaiñ bor bad ka club kaba lah ban pyntieng lane ban pynsyier ïa kiwei pat ki club kiba ïakynduh pyrshah bad ka, bad kumjuh ruh ka club kaban sa ïoh rah bun tylli ki trophy nangne shakhmat kumba ka la leh bad ka la lah ïa kaban jop ha ki snem ki por kiba la leit noh, hadien ba un sa shimti ïa kane ka kam kum u coach jong ka Real Madrid. Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa ki video ha kane ka channel na ka por sha ka por. Ngin sa ïakynduh bad ïashem pat bad phi ha kawei ka update. Khublei shibun.